Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Chapit Kme, but Kikubo, Baman Kasi. Halor ka jing e banyo scheduled tribe certificate kabalaya kendu daki kun na kikintai barjilla kibala wanra daki rang khasi na ki weipat ki jaka bat ban shonglok yaki henne kasngi uba balajet rani MDC ka nongpo ula lumjinga lang ya baro kinong ya lam hima raj bat shnong ki bahap hapo ka nongpo constituency na ka benta ban ya teria thai halor ka tei ka jing e kanong rim kala pelong yu MDC kanong po ban lumlang igitay ki kli nong senshar kadai hadian bakila yo ya shibon ki jing ujor halor ka jing e da kitay ki khun na kitay barjala ban yo ya ka scheduled tribe namar kat kum hadu menta ki bakum kitay ki khun na kitay barjala kalawan ra da ki rang khasi kidang syam jing e ban yo ya ki scheduled tribe certificate kata kadai namar baya katay karukom wan ra kantay na shabar jala kabala tip kum ka shaw boy la ni ring bia bat lam boy kampat rung hakiriti dustur ukhasi kabaya dei ru kat kum ka khasi custom jong ka lineage act kat khandai spa khandai phunyo hakate ka jinga lang nolor ka jingdon UMDC la sakhiru da ka jingdon upa M1 prangs em sirdar ka nongpo ilaka sirdarship nangta ki lingdo ki longsan mansan lembat ki rangba ashnong ba pher ki bahap hapo kanong po constituency ki balaya tai jur halor ka jingbam la ban perung ka te ka riti ka dustur ki boy hapo khasi social custom jonga lineage act khat khandai spa khandai phunyo habaya dei bakate ka jinglum yakinong senshar shnong uba balajet rani bat upa M1 prangs em kilawan ra baki sngokhya e halor ka jingbam yo rung kate ka riti dustur bat ka kam shongkha shongman ki boy hapo ka khasi social custom jonga lineage act namarya kate ka rukom ban let shaw kan thei na shabar jala da ki boy la le na du ki por ubarim baja henry namar ka jingbam yo rung kate ka riti shongkha shongman hapo ka khasi social custom jongka lineage act kalakta shibun e nakabenta kitu ki khun kibami na ukpa boy bat nakakanthei na barjala ngaku MDC jongka nongpo constituency rangkat bat ki nangelam jong tirai ki bapher ki badan hapo jongka nongpo constituency rangkat bat u sodar jongka nongpo ilaka da ka mensim jong ka jing sungkhya yo ya kan galat ban ya kendu lang baro kum ki nong elam ri lam rai ha ka ba ngilayo ya galat ban ya kren alor ka phang ka ba dei bat riti ku dustur ka jungi bat kata ka dei ka jing saw hoi ha ka ba ha ki ain jong ka district council ka ba dei bat ka khasi social custom lineage act khat khandai punyo kane ka riti ku dustur ka jungi ka krem yo ya kalat bandrung hagane ka ak bat kalabu jinge sikade e ya ki bai ba nong song snong ki jongi ha ka ba kita ki khun dakhar ka ba wan na ka kmi dakhar ki krem yo ya ki shil tribe ha ki di ki dong ri boy ki jongi bat kane gala bu jinge ha ka ba bun ki khun ki jongi ki ba lek pule ki budan kam sibut tli ki kam ki bede bai kam sarkar timio ay shil tribe bade ramar kata kadau nangkali yang jung aku nong ikman ngasim ya gani sinjam ban lum banlang ya ke nong elam rai bat ki ilaka bangin penbor ya ke district council bagade ban amen no ya gane ka khasi social custom of lineage act khandai punyo hagaban penrum ya kane geriti ke dustur ke jongi kenang ba kan nobu jinge ya ki pai ba nong song sunong ke jongi bat nila shimru ya karai baka district council kan aino da ka executive order bakan le klo ya kane ka benta nang ba ki application ki jong ki khon ki ti ki jinge na kane ka dong ka thai ki jongi ki bakwa banyo ya khasi tribe certificate kila banyo kham kloi nang te na po district council bakila banyo ro ya sil tribe bakila ban penunkam hakikam ki babon ki bede bat ki kam sarkar ki bapher kini gini gimat tiba kum ka komiti mtagasni ngelashim kabar nangta kalong ba gane ka komiti kala ideiru ban shim ya kawe ka sinjam ha kaban penboru ya ka district council
bahkan bu no ya ki branch office ki baper hang ni hapo branch office ki jongka anong po kum ka banyo ya ki register i kendo kisyam ya ki development department nang ta ki labor license ki trading license but kiwi ki department ki bayade bat pai ba kenang ba ki pai ba nong song snong ki jongi kan nombu jing ba kin don kam saduk sasilom po district council da ka badon da ka branch office po nong po ki briu ki jongi ki la ban pendap ki kam ki jong ki hang ni ha po branch office po nong po kata ka di ka mat ka ba a but kabalai nang ta galong ilaya keren ba ki ilaka ki right ki jongi kin codify no ya ki ain ki jongki ka khnang ba ka nombu jing ha ka jing penya right ki jongi ha ki singi ki snem ki banangwan bat kham tamru banyadaru ya ki ain ki baper ki banangwan ha ki singi ki jongi menta kita ki de ki man ki bakum ka komiti mendaga singi ngilala bansim but ha ka ba na kalian kan komiti kan sale ru daga delegation siapa district council ban pensngo halor ki ki mat ki bakongsan bakum ka jai bandriu ngiman hagani ki dong bagi thain ki jongi kublesibo ya kadong riboy blokoi hane kesini ngai kublai ya MDC tingi ibala yo ya kajing yador hakariti kedustor kenang ban penek ban skap ya karti kedustor ka bron hapo kadong riboy jongi habai pet ketuka ak ka bai lapan taw sepang ka ring bia lang shawboy kane kadon kam namat kari boy blokoi hamtam ka it ka hima nong po sedesip ilaka nginang don kariti kedustor ka bangile tak haduk mentang bat karon ki por habai MDC i balale i bachong i ex MDC tai di rona kende ila pha ila penpau habi di kajing chimpoi ka it ka hima ji lampu ka jing tho ba ni kerpat ro ya ka dismonsel ka ba restore ya kariti kedustor ka restore ya ka senchar ka khadar ya ka bakin penya kumjur bakin rap lemingi kenang ba kariti dus dingi ka dom hoi kanum do bat kanum jakno kram ke jingan ka jongki de ke pat jur ke jama kalong ba dekat MDC bat kiru rong ba ka de sing lai shom man prakhat man pondor ba de tang DC ka KHDC ka bala man pondor bat kumju ban ai ya ka hok jongki basa ka dok hoi ba koi